Blaipi iway pa iway siya ka Amen Faithful and True Channel. But sa sisin siya ka jubab iya kicing kili. But ngap yang subhay pi iway ki bajus ngap ki badai nakino kedan paper ki kinhun Kristan paper ki bamde Kristan ro ki bajus ngap iya ka channel. Ngan ya cakmat itu ki pas ngau ban yo jimontoy te sa ya sam ja ki weiru ki para penget ki paralog itu ki bam sotenat ya kini ki message na ka YouTube na ka channel Amen Faithful and True Channel lada imsyam la ai kono ke balong persa eno ring isu ai tengi ki badai ba i dai ban tip ba gi ban pidiang ya ka jing sisa ada phim sungula ban pidiang ya ka jing sisa ipi skap nai kren kum tai ne nai le kum noru andrei ai lad iki pat wa ban sngap bakin sngap ka jubab ya kicing kili ha ka sengi pat ke kata ka jing kili ya ka bangi de ban ya jubab ha ka sengi di bangin yo ya ka jubab pat ka phang ha ka sengi ke de phang ka pop iji sngo bor badan ka pop bakrau dan ka pop bayap pat ka pop barit ikajing kili kalong kumni hato ka Bible ka penyaper hapedeng ka pop bakrau apareng kiong ka mortal sin niong ka pop bakrau dan ka pop bayap kalau jia per eng hapedeng kini artili ki pop ka pop bakrau pat ka pop barit apareng kiong venial sin ta ka bakwa pan om don kiba bishar ya kiwei katokane naki kunhun Kristan ki ong bagi pop baro kilong kibaya serim akamat ublei wa omdon kano ka pop ka ba khamsni uban ya ka weipat enrei ka Bible ka hikai sai ba kamlong kumta pun naki hukum ublei ya ki Israel menbarim bat ki jing pirsistom ki ba labu lada penkenya kita ki hukum lasem hak kitab Leviticus. Kijing persitam ki bau blay ulah hukum ki apher hak kijing klan jung ki dan hak kijing jur jung ki kat kum kijing krau lane kijing rit jong kapop kabalale. Kum kanuksa lada don ba persang ban syukor e ban thok ya weipat kijing persitam kalong ban penpai no ya kaba latu lane kebalabat beain ringkat syuk bat kebenta nakador jong kata kamar kene laban i haka kitab Leviticus kalau nong keba arpau ya dekat keba arpau du arpu sau jong kalau nong kepesan Leviticus kalau nong kepesan lagi pej hakatung isai iba kadon kane kajing pen baha pen man baha biang ya ke keba ya ke keba la pen snew Lada uno la le pop nda keba le keba utrai ula adong ban omle wat la tip setia ya kata pen ban ubi tingit bat pen kit udei pen kit yala kajing peman entah tehap kenya do blang patlem la tho hang ni kalau kajing kenya pen biang mau kit pop khmat utrai di hap pen biang nakabanta kapop kapara deble Andrei lada don bale ya kipop bakrau kum kajing syong kurim apo ka bat kiba dang don jinga dei ka pajan jinga dei do jinga dei snam jinga dei kun jinga dei kur jinga dei ka parang kiong incest
nang ta karon ka jing klim dene ka jing mane blai thau la hukum ban pen sitom da ka jing yap ile pe je kene pen iya kene haka Leviticus kilenong khat prahadu arpau ngisem yakini kijing putha kibabinia sisa ki Kristan kim siam la sya ha po baro ki hukum jongka jutang kabarim wat la kataru ini pat kiwe pat ki benta jongka Bible ipin isai ba ke jing skorem ke bami na kapop kala bania per kata kamut ba don sisa ki pop ki bakam krau bania kiwe aka jing sisa wat karukom ka an jong ka pertei wat ka jing mut ke ba paj ba bat ki briu barok ru ba ka priang ya kani ka jing sisa ka jing pen sitom ya ubatu ya ke barit kamla setia banlong kum ke jing pen sitom ya ubah penya briu aka jutang wa thamairu ka jing tho ba khoi ka ai bun kinuksa ba ka jing yo jing ya ro bat ka jing yo bainong noble ka ya pher apa modru ba ki pop ki ya pher ha ka jing krau jong ki nya pe ha jutang ka ba thamai sim naga Matius kanriu arpunyau punu breu un sawan ha ka buram pa jong u bat laki angel bat un ai bainong ha uwei pa uwei kat kum ka jingle jong u kat kum ka jingle la le sniu ba sa yo ka ba ka yo ka bainong kat kum ka ta ka jingle ta ka siti sa ki roman kalong ka ba ar kat khot ka ba san hadu khat lai ni isa ya ka wei pat han rei namar ba ki menti bat pi mutlap ka dunut ki nang pen krau ya ka jing saja jong kata ka si haba kan pau ka jing bitar bat ka rai hok chung blei naba un sa ai bainong ha wei pa wei ubreu kat kum ka kam chung yu kat kum ka kam en sayo ya ka bainong kat kum ka kam ni yo la ka jong ka bainong nang ta naba an sa ai bainong kat kum ka kam ni ong ya kito ki paminot ban le bha ki ba wat ka buram ka nam wat ka jing bom yap un ai ka jing im bom cukut ya kito pan ki ba it ya la de ki ba pen ya ka jing sisa bat ki ba kernyom ha ka jing sniu en sangat ha ka jing bitar bat ka jing ingkong oj ka jing jenjar bat ka jing lanot ya ubri ubaro ubale sniu ujune kong bat ugri gru Henry kanam kaburam bat ka jing suk ya utabaro ubale bha ujune kong bat ya ugri gru na ba ublei junyau siliang khmat de kata ngi asngau apa ede bat khane kata hakasiti cheki nong korean ru kalong ko balai tibin kong cheki nong korean kalong ko balai khot pra bat khandai isem kumne uta uba thung bat uta uba ai itrei na ka banta ka ju ka jing thmu wei pa wei unyo yala ka painong kat kum jing trei sitom ju wei pa wei unyo kat kum jing trei sitom ju e kum taru ha kitab jing pun pauru kalong ka bakhadu jo kitab jing pun pau kalong ka ba ar phuar khat ka ba khat ar to kan mau ngan sawan kloi ngan wan ra bat nga ya ka painong ban ai ha wei pa wei ubreu kumba dawa ka akor jing im ju kumba dawa ka akor jing im ju e hang ni kalong ka ba sai ba ka don ka jing ya per kum ka nuksau jisu hi upen ya per hapteng kitu kiban sya sempat ting bat kitu kiban sya sempat tang kendiat Lukas long ka khat ar khat sa punyo bat sa pupra isya omdon kano ka pop ka babha Andrei om baro ki pop ki long yasrim hakmat ublei long kumta kan long ka ba omla ban pidiang kejing kwa brai ne kejing pisni batang sipor
kan long mari serim hak hamat ublay bar ke jing le bi jot ne ke jing penyap priu ke bakam kerpang ka jing tho bokui ka hikai ba om baro ki pop kila ban lam sya ke jing yap kamen sim kata kamut sya ke jing yap ndrei sya ke jing ja kumno ublay uba i ula ban pha ya ki priu sya du jok kudan kwe ka jing tho ka ba ka ten kumta bat ka gede ka kot kemudian haka sela sejar sauspa saupupra kumno ublay uba i ula ban pha ya ki priu sya du jok kene kalong ka jing ya per ka pakongsan apa deng ka pop bakrau bat ka pop barit pop bakrau kalong ka pop ka penyap ya ka jing imen sim bat lada om kela ka bamut kala banyalam syaka jing syaka jing klat ka bajendu jendam ka pop barit klat jendu jendam kemut jing klat nau blay sundan ka pop bakrau iring im hakta ngi yap hangta kemut ngi klat no ilade na ka jing don jung blay bat hapam don blay ka no kalong ka basyirkai ta ka pop barit ka pop ka ba penmong ya ka jing adai bat ublay Re kam penjak no ya ke jing day bat ke jing ya solok jong ke jing ai. Re kumba ong uyanis apostol ka siti benikong yung ka nong ke basan kat kanru bat kanyo. Don ke pop ke balam ja ke jing yap. Baro ke jing le bakala kalong ke pop re don pat ke pop ke ba om lam ja ke jing yap. Ke jing ka jong ke balang ba kidon ki jinglong ki bala ban penduna ya ka jingrem lene ka jing penrem wat ya ka pop bakrau ka jing bom tip ne jing bom skutu ya ka jing le bakala kene ka don ru kanong rim ha ka bible kitab Leviticus long ka ba saud kot arpunyo kitab jong ka gospel ke Lukas long ka khat ar kot sapunyo ado sopupra ka jing thọ ki baya day ngelaya kedau hang tu pilak ban pule ya gitu. Di ke kedau ha ka Catechism of the Catholic Church. Catechism of the Catholic Church ki don ya jumpa tai lor kan ke benta. Di paragraf nomor sejar sospa nyo puar hadu nyo pusan. Paragraf kat praspa san puar hadu kat praspa dripunyo. Kat pra nyo pulai hadu kat pra nyo pun riu. Yukum tu ilak ban page ya kene ki jing ya per bagi jing batai siapa kini ki art lagi pop bayap bat ki pop barit di komen ko para nganget ka long ko besai ka jing ya tu pangki dekot bible badon ka jing ya per apa deng ka pop bayap bat ka pop barit lene pop bakrabot pop barit ya ka baladon ha ka bible di ya sam ya ki weru ki perlok pat ki henmen ki para utraim kirku ya pi we pe we